Ka High Court jong ka jalam Mikhalaya kalabu ha ka khatsau tarik u Agos ban bishar banyak syu ya ka mukot duma ka bayadai bat ka jing pelong ya ki jing le niam hakrem mau jombun ka badon ha mau senram ka jing bishar hadien bakal bishar ya ka ni ka kam kalakwa ya ka jing ye penbit da ka jing ye suk ha pedeng ka dor bar snong bat ka nong mudui yatra ka seng bala penrung kerteng ka balaju pelong ya ka jinglet mani ya usi waling hapo ka tai ka krem nadu usnam arajar khatwei hadu usnam arajar arpulai ka jing ka shri kalayoi ba kat kum ka hukum balapan mi ha ka hanyu trik ubanai bapra arajar arpusau o deputy commissioner East Khasi Hill district o superintendent of police East Khasi Hill district bat kinong syak mudui number 67 bat 8 kiladon hi daladi ha kajing yat jong kajing bishar bat ha kajing bishar unong syak mudui number 7 na kabenta kinong syak mudui number 67 bat 8 kum juru udi putih commissioner bat superintendent ki pulit lasyem bat don kam bakat tu kat nepot on ailat kum bala kerpat da unong syak mudui number 7 ban persang ban penbit ia kamat bala kedeu ha kabayadai bat kajing ai ya ka no objection certificate na kabenta ban penyat ya kajing le jingwan ba shisin shisnam syakrem mau jumbun mau senram la ong ka kashri to ai ba ya ka ni kamat on bu ha ka khatsau tarik unai tung arajar arphusau nang ba kiliang kin pentip syakani ka ying kashri ha kabayadai bat karai jongki kani ka kashri ka kami nanti ba onyo ya kajing penbit kabaya sukshwa ka tarik ka babut laong ka hukum